Ka government jong kari lapun kenit benriu pat panlango yaki babun ba kamtam ya kari hibrokowi ha ka bakalarai ban set patok ya kanong ruai papau nam ha hakini ki sungi ki bamata kata kabde ka ni ha kakar ini ki jing syakyam bat syarai set patok kalong halor ki jing ya thu jongka lani ki jing pentip bat ki jing ya lam bakla jongka ha kabde bat ki jing yo lum jongka ya kaspa kabakaladon bat kabala ruban kata ya ka yo ka kot kari India namar kata ki bor ki badi kmi imsha ban pon pau pathe ya kum ki te ki jingjia kani ki jingsha kemno jong kate klurwai kade ha ka por ba ki dang don ha ka interview bat ka TV channel ka bade ru ka show jong u Kapil Sharma to metang ini pe bat pule ya gini kintin belaya keren happening u Kapil Sharma bat ka niha kakar ba lapan kala syaka kitin kasi tu matang ini sengap ha yang kini conversation lani kata kucing keren happening jungki Kapil Sharma. Pula kali gune aku aban tip ba kumno phi im kucing im ka bapahu pahai kum kanorwai. Pan ngatip ba tang na katulop roi ki jungpi kampala ban penlong ye phi kumne. Ni ha kakar barok kat kebangadon kade kucing trace tom jungahi henrei kawai kalong ba om tang ka kam roi ka bangayo lani ka banga kamai pisa. Kapil Sharma ngatip ba pi bun kam ha bat ngangej ru ba pi don seki wei kilat kamai kum ka business ba phim not ban ya thu yangi dena ni ha kakar em ngam judon da ki wei pade ki business ba ngalala ban kamai pisa handrei nga kamai tang long ba ka wei ka platform kata ka central call ha ba hangne ngatep pisa tang arpoi jatangka batang hapo shikata ngalaki wejingyo jonga da arsha di nomor kata nga impo hu pahai menta lengba kini ke platform u Kapil Sharma ukuli biang kedit thread u Kapil bat ukuliru kumno hikamai bat hakano kor kompio isabun kani hakakar kal jubab nga kamai hapdeng silak propho hadu alak sen projar shisngi nomor kata nga yo manlum pisabun Kapil Sharma lakali biang himud banong tang na kabenta fi invest tang arpejar hikamai dakilat kani ha kakar ka jubam himngej se ini kadi ke jingshisha ban yo pisa kam dei e tang ka kam ka bangi ngi trai rei lang ba ki wei kilaru bangila ban le ba ngalngo ba ki briu kim tip ya kani u Kapil Sharma u jubab biang bat u kali ya kani ha ka ba suk palat ye phi ban ong ba phis sngau lane ban pen sngau ki pa ba phi ruspa lang ba ka te kalat kamai ni ha kakar hoi ka ba dei tang ba wat kano yanga ba nga ruspa iweru kila ban trei bat ban kiu ke jingyo daki million taka tang hapadeng shibnai lane arbanai Kapil Sharma ada jinglongo ke jungu pula kali biang 6 million tang hapo shibnai lane arbanai kata kabomla banlong bal lada kalong kumta baro kinyo lut ya kata yani hakakar kala haiftin himkwa ban long mapiru Kapil Sharma hawan ngakwa lada kalong bat desisha in hab ban yarap lang ya kiweru ba kin kiu lene bakin kamai pisa da ka basuk kumba pi piong kan ha kakar hoito ai hangni katu ka phun ki chungpi ke pinle ngan pentri lene ngan register lang ya pi ken khnang ba mapiru pinyo ban kamai pisa Kapil Sharma ujubab kabakum anu ken kani ka platform beli pimya thu lang shakipai baru khnang ba kinla ban kamai lang di hadin ke jing keren ka ba jrong ha Kapil usung thu ba kani kani ka platform tang ban shutok briu ban di halor kani ba kani ha kakar kal sya pangat ha kendon ka ba ya rap wat briu ya ki company talk di ko ki pa ba khamtam ki pa kari kasi wat bi wat ngop ha kini ki company talk pisa lani kita ki scammer nang bangin numbabe ya ka pisa bangi don lai de shitangkala ni atangka ngin trade ka bor ban hun habangi yoru blai shibon